Kini kadang jing shisha ba ujisu ong akmi apa no ifi kum kilang berat apdeng ki suri ta kadau ong ini ki tin wat sheptieng ku kan hon ibarit mar ni kin hon kilang berat ki belui kilang berat ki bam dan bor ki bam dan ru naladi reu trai ong pibot yang wala da pilong ibakin diat re pibot yang para pibot yang afim dei ki berit pat fidei ki babon pat Deng ta akipat jang kebeneng ki don rengkat bat pi wala da pi dei iba kendiat ru andre wat sheptieng ngatep ngan pa pi hapdeng ki suri kum ki lang berat hapdeng ki suri maka babel ke ong kin long ki besian kum ki besen ban jemnot kum ki paru kaktin ke jong blai ka ong kum ne Lukas khatar de khot lai pu a wat sheptieng ku kan hon ibarit na ba pa jong pi usngo ba ban aya pi ya kata kahima Siapa ini Sngap iktin ke jong boleh ngai kublai she pi wei baro ha ke kerteng ke batiang tam ke badan bor tam ke jong trai Nongthymmai jingi Jesus Christ kublai shi bon pi ai ke por ban Sngap iktin let's say if you scroll pi I ke ni kam video pi klik like a klik ublai dan ban kren fi ha ke ni ke por ke mementa ai kublai fi plus Sngap ke ni ke jing kren ublai kwa ban kren fi kani ke ketien ke dei ke bau Jisu kren ya kisenran ke jong kanut kisenran jong trai ke dan kan argot Jisu klem jit shibon ki balong special ki bahajan bat ki long kini ki kan argot kisenran ke jong baru kuran ni kisenran ong wat sheptieng ku kunhon ibarit na bau kpa jong pi usngau bah ban ai fi kata hima balai ong wat sheptieng namar haba shakri Jisu haba bot yu Jisu kadai ke lenti ke ba kadai ke lenti sha ke ba shitom kadai ke ba khem kadai ru ke lenti ke ba wan ra ru ye ke jing seir ke jing ma namar haba shakri utrai kam dai ke jing shakri ke ba yat agita ki lenti ke badap da kita ki tiu kulap hendrai ki badap sha da ki sya akibat khar namar ba ke lenti ban shakri utrai kam dai ke besuk ki briu kin shon kin isi ki briu sha kin kren ben kin kren kho kin kren lai pu jat tang shio dau tiak kila penjerong ril ya ke jing kren ben ya ke jing kren kho ka tala tikinabe tarau Jisu ong wat sheptieng ku kunhon ni beret ong ini kesenran wat sheptieng belai ong wat sheptieng namar upha ye kita kesenran ke jong kum ki lang berat apdeng ki suri ki dayo am ki peniap be ki lang berat unong shon ba kra ki lang berat de usuri udai uta uba wan ban penjat ya kita ki kunhon Jisu ong kumni ladang apule Matius nong ba sport khot khan reu hakmi ngapa no yefi kum ki langbrat apneng ki suri namar kata tu nyalong ki basian ki besen ki jemnot kum ki paro ong Jisu ong ngapa yefi kum ye kum ki langbrat apneng ki suri tadeng ta fi ki ba shikri ublay kwa abanong yefi fi ki langbrat jong blay ki langbrat ki dei ki batlat ki langbrat ki mla ban emmarway ki langbrat ki dei kiba mdan bor ru ahladi namar lawan usuri am usheminyat ubambe yaki baru penyap yaki ule dusman mikumta tadeng ta utrai ong lada pidei shisha kita kilang berat jong akin ma bagi dan kisuri kaniga perthai thek kaniga perthai ki badap de kisuri balada ki yo kin penyap Jisu ong ini kentien ong ba henry tu yusmar ni ki briu na bakin aino epi aga jingbi shar kin sempat yapi snagog ni alam no epi khamat kileng skor bagi sim nak benta jongai ka ban long ka jing pla haki bagi gentle henry anda gila aino epi por sungu khuslai na bawan epi ya kata ka por ya ka bapin kren na ba dei ma pi kren rei sim ukpa jong pi ubakren hapi terter ni hang ni bagan dan be kata kan khot ar ka ong tifin long ki blasion de ki briu baro na ka benta ka kerteng jonga henry uta bo yaine habanda kut utake nyuban yola henry pi ya ben ya pi ka wi kisnong te patch ka wi pat na ba sisang ong pi ba pin pat la pendep ya kisnong ki Israel tanda unwan ukun breu sisa Israel pelan pendep do mentaro mak Israel ki pat get iru ya Jesus Christ tadeng ta on lawan utrai ini iba wal ki Israel hi ka bala pediang nengkong ya Jesus Christ kini khat arut gidi na Israel Jesus dei no Israel tadeng ta ki we de ki don na Israel ki pat pediang lut tadeng ta utrai wat ladam pat ya lap lut ni ki pat pediang lut ru Jesus unwan no tadeng ta la tikinabe pi bot Jisu ki suri ki don bi ban up ban kta ban mensa ban mongwat ban peniap ro tadeng ta Jisu ong ko kenhon berit ko ong wat sheptieng ko kenhon ka berit na bok pa je pi usngau bhaban pi ya kata ka hima
Tading ta la da pilong makna ki kenhon ki beret ka banong ni fi ni kesngi pidan bo Jisu pa do kraw. La da pidan bo Jisu pide ke kenhon ka babon pat. Ka perthai kala ban bon kan no kat noru la pila banong ta khendiat makna la pidan bo Jisu pidan ka kenhon ka babon pat. Tading ta utra usno bahaban ai fi ya kata ke hima kan mau utrai ukular uang ukpa jonga usno bha ban ai fi ya kata ke hima ka hok ka jingsuk ka jingkemen kata ka jingdap ka jingtengen ka jing skubang juga jingem wada pedeng juga jinge ke jingele ruan rai kemen ta ka mensim wada pedeng jo kita ki jing sha kren wada pedeng kita ki jing sha ben ki jing sha kho kumba kilong kini ki senran le lan ngi pet ke jingim ke jong ki barok ki haban sha ia kata ka jingyap ka light na stang uyanes ba uyap da kata ka jingyap ka balong natural death Nei barok kini ki yap ha kata ka jing sha penstam parado kini ki ski ki mentangi dang po ma menagatu ki ISIS ki kraikli gitu ki arpuingot ki Coptic Christians ngi mo agini ki ski wat ha India keleng ka perthai ngi ke jing sha penstam banyak ki Kristan balai namar bagi yang ka jing sha but ki Kristan ki dang dehi mo ki Kristan ki bisisa ki dei ki bakhendiat ki dei ki kenhon ki bakhendiat ki bialap ki gospel ki dei tang khendiat ki beslur ki banot ki dei tang khendiat mdei ki babon si bon ki Kristan ki don la bon pat ro ki Kristan ndre ki bialap ki gospel ki bapla ki jingsha ki dei tang khendiat baru Jisu ong na do men chu ado menta ki dei ki kenhon ki bakhendiat lani ki dei ki kenhon ka ba mo ka ba berit ong Tading tahan rewat keselai, api elap ika gospel, pi plai ke jing shisha, fi shlur, fi nut, nakam taga kerteng ke jonga, ukpa jonga, ubah beneng un IFI kata ke hima. Wa IFI hang ne kendau ika jing suk ke jing kemen, balada pi yap no aru nakan ika perthai, pi dan bit baru trai. Tarau pol ukren ika tau sngau tu wang yang aban im kalong kris, banyak kalong ke jing mentau tikina aban yo ika beneng. Namar baula im nak abentau Jesus Christ. Takadau ngipet, daduk ka kapor ka mensua mo kidai kindiat kidai kinhoni berit nado ki khat armut kita ki senado we la yap no la jit do Matthias haga jaka jong Judas dei kinhoni berit bakini ki let na ko ki jaka ko i jaka hadin tau mi so Paul ki we da kita ki senrani ka ban yalap ya ka gospel dei kinhoni berit sha nyon me ka chabalet sha kren ben chalen thamau wala de ban yap ru bon sin ani kam dei ka jingla inti ka besuk Paul itu sha ki jing ki ba ani ki bakraw shisha nrei ukmen ban yo ya lap bat ya ka gospel ka jong Jesus Christ tadai inta la da fidan ka kanhon ka berit among ifi fidan ka kanhon ka bah la fidan ka kanhon ka berit ki ba yasno al ktilang ban ya lap ka gospel ki ba shlor ki ba not nang taw Jesus Christ pidai ta kinhon ni berit wong wat sheptieng pi fidan bat nga fidan ka kanhon ka babon pa da ka dawat kuslai fin kran ke fin ong ke ukpa yu mun sim jong ukpa Wan IFI ka ketien fin kren ta ka por kin ai no IFI jing sempat kin IFI sya kata ki jing pa sya ashtam ki babon nei wong kslai ki bru kila ban be kam IFI kila ban isi IFI kila ban shon IFI ka no ka dor tadeng ta nda kita boro am ki dei ki suri ya ka ba utrai la dep tip lupai ki bun le suri ta gre ka ta kslai nam ta jong fi maruk paus ko ba ban IFI ta ki hima ta shakri be utrai pla pide ka non ka baret pla ba ya thu duai nam ta ba pang stam ya thu isbang Jesus Christ ade nga ngai bu try ai bor fi long bi ki ba jem no ba ki ba sian ro jule biet wa jukren biet ya ki bom tip kren bi ya ka badai kren bi ya ka jisha wa jule biet ngapa abanong fi haban sian sya kren ya ka tien da ka jing tip ndai bu jukren biet tadeng ta kren ka jing sha nga tip kren jing sha bon sin ka penmong ka jing sha aba kren ka ta ka Saka pendam ke pencenai ki beriau namar ke jingsha truth always hurts bagi badan ka jingsha ki ditang kendiat kim dei ki babon ka perthai ka tuit be sika khana puruskam ki tuit be sita ki ki jung ka do jung ka de jingle niam jingle rukam ki bon plachta de ki bayang ke jingsha ki ditang kendiat rau Jisu ong kata ong wat sheptieng ko pi ka kenhon ka merit na bau ko paus mo haban ai fi ta hima ngin de dwai ni ka por ka bamenta ngin de dwai try nga aingo e me go pang ni khon ki jong me ki balong ta ka kenhon ka merit ba ki nom sheptieng ko tra ka prthei ka badan ka jing ma ka dan ka jing barngem jing berset ka jing kren ben jing kren kho ab bon ra ki nom sheptieng mor ko pa jong i bhab ne usko bhaban ai ya ka hima ya fi latikna fi yo ka hima na do nang ne na prthei
Fio ay taka himaru aga taka pertai ka bansawan. Kedua ga kerku ya pi haga kerteng u Jisu. Fin long biginong pla ino saki, finom tight, finom luat, finom sheptieng you know, fin sheptieng tang you blay. Kedua ga kerku ya pi. Pinang long siya ka daw jong kicing kerku. Pinang long siya ginong job men sim, pinang long men ply ka gospel. Finom sung leran, men ply ka gospel of Christ. Mar ka long ka bor, ba penem you way banget. Lalu Jew no gentle, no pareng de mano, no kasi no bomdei kasi, haga kerteng u Jisu pi pla kita kin yo jing penem. Kadua ka kerku pi baro ang ka por. Haga kerteng u Jisu. Amen wa amen. To nang ilong pi kita ginong ply ka gospel. Wadam sngew ba pi piret. Wadam sngew pi long tang kendiat. Pinan bu trai fi degi babun pa. Trai kerkui. Yang sekan dua yang lasai kesini. Belenda ke beramju.